Kena mas berkut indrai nak pentas laki Mary Garot pada sini kajung i nam tak jing kesem jong ikong Julian Amerikas imni bandrengut kikun bagian don ke jing asuk yasan pada yang si jing sistem nak pentas Thomas Nongrum pada sini kajung i nak pentas jingka jing kia jong Adela Sawian berkikun bakin poisuk ke jinglet jongki anak kabanta ke jingko jingkia jong David Alan Gatpo Emilia Sawian anak kabanta ke jingja that mensim jong Firil Nong Klau panamta jingko jingkia jong Iba Nil Syas Imli Pangkli anak kabanta Andrews Rentong pada Rosina Marsha pada lain tikun, kamtam Jessica Marsha pada Singka, kamtam yang kesem jong Koni Lingdo berkong Yomika Suting pada berok nyawut kikun penon berpor kamen berkuat bakia. Lai spa, lai pukundai. Kakateng pa badukon badmansem bakod. Amen. Ka jing e jong turai jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing selok jong amansem bakod kenon rangkat bad pi baro. Sahabat piro. Da ga jing sngaret ngiwan hakmat oblay kam tame hakane ga step bansimenta hakane kamas ke bakod. Habang yang akmat jong turai blay jungi daga jing snurut kohan men kopara daga tak gajuk jing snurut kain ngidei ban pusan bad ban kemiit yala kacong kamen sim ngidei ban kemiit yala kacong gajing im habang ilap bang ilong kinong pop ngi haban pediang ya kata gajing long bapop jungi daga tak gajuk hi gajing snurut ban ngi haban penmap no turai na gebenta kini kipop kijongi hakmat jong turai da gajing snurut habang ngu hakmat jong turai ngi penmap na gebenta kipop kijongi klem pe mu da gajing e gajing isne gajing u mabur saja kipop jongi baro den matagdaw ha kane klemato ken ngin pai shau turai da kata gaju gajing snurut kijongi ban ngin penmap na gebenta kipop kisang kijongi ngapla hau blay badan bor barok pada pi kohan men kopara namar banglan pop sibun da gijing perkat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpat ya kamaria bakoj kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada pi kohan men kopara panduai na kebanta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bagi pop jungi unyalam yangi sha kachung bom jukut amen Dragon rat go play isne yangi Dragon rat go play isne yangi Ko Kristo rap ko dong penim jangi penim yangi Raikan rat ko play isne yangi Raikan rat ko play isne yangi
ya duai sachisin ngenang ya duai pan ngenang bu nak benta baro ke jing temu ke jungi khmat jong trai nak benta ki bapang besutam makin ya ke jing koi ke jing khia nak benta ke jing kala ke bamot jong kinong pop bat ke jing lai lui jong kito ki breu ki basate ha ke jing sneu baper jong kana ke perthei ngi duai nak benta kito beden kam ke jing shai ke jong oblei makin ya ke jing shai ke jing u giduai na ke benta kito giman sem gi bala khlad no pat kum jurung giduai na ke benta baro ki khun ki jungi ki barakhe ya kesngi kha menta kesngi ban giduai ru na ke benta ke jingsuk hasatla ke perthei ai botrai bos usiem jung ke jingsuk wan ra ke jingsuk kerpange ha gitu kiri badana peneng kitma pat kum juru hapo ki ingisam bad ke jing em bamarwei jungi Toai bang indon barabor ka jingting buram bat kum juru ka jing it ya ka kerteng bakhu jong me kotrai damar wat juweng no ya ka jing shar jong me ya kito ki ba me la penes kem ha ka jing it jong me daw trai jing yu jisu kreso kon jong me ub emat basan shar reng kad bat me ha ka jing long ka we jong men sem bakhu ublai junam la junam amen. Kajing pulih beningkong. Kasarai ketengah Abraham. Kashim lakha khun hau kaladon kasyakri kabana Egypt kabakerteng kahagar. Bat kasarai kalaong hau Abraham. Hapet menta utrai shim lasya yang ban yok khun. Tikhe syong bat kasyakri jonga. Lek sengan si yok khun naka. Ti Abraham ulaya syong ulasya skor reka ketien kasarai. Kumta hadin bau Abraham ulasyong shipau snem hakari kana kasarai katengau Abraham kala syemye kasyakri jongka kahagar kabana Egypt bat kala aya ka hau Abraham utengah jongka kum katengah te ulasyong bat kahagar bat kalapun bat haba kala yui bakalapun kala pet iben yala ka kenrat kumta kasarai kala ong hau Abraham ai bakajing iben yanga kan long halor jong pi ngala ai pi ya kasyakri hakak sangti jong pi bat haba kalayo i bakalapun kalapet yanga da kajing iben utrai un bisyare pi bat yanga hendrei u Abraham ula ong hakasarai hapet kasyakri jong pi kalong hapok kabor jong pi tole yaka kat bapis ngode kumta kasarai kala tomet yaka bat kalapet bak naka Uangal utrai ulalap yaka hajan ke umpok liu hari kenja. Ke umpok liu kabahak kalenti kabalet syasur. Hangta ulaong ko hagar ko syakri kasarai ne AP1 bat ce AP let. Kala jubab ngalapet no nak kenrat jonga kasarai. Uangal utrai ulaong haka. Kilet pai syai utla kenrat batung ko ngu yaka. Uta uangal utrai ulaong ru haka. Ngan penpoye ki khon ki ksio jong pi haduk ba en la nyau shu yaki bat ki bon pat uangal utrai ulong shu hakmi pila armet bat pinsa kha ukon pinsa ai kerteng u Ismail naba utrai ula shashkore ka jingjenjar jong pi un salong ubreu ubakum kakada klau un rakti persya yak ubreu baro bat ubreu baro un rakti persya u un sasyong ban persya yaki parakur jong u baro te kahagar kalakha ukun hau Abram bat u Abram ula ai kerteng ukun jong u ya uba kahagar kalakha u Ismail u Abram ula dap prapo nyu snem ka arta haba kahagar kalakha u Ismail hau Abraham kaktian jong trai Ni sango yau nai Sam si spa Andrew, nabal nyau spa kendai punya.
Utrai don rain kat bat pi ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kum u Matthews ka brom hame ko try ha kata ka por u jisul ong hala kisan ran kat u baong hanga ko try unrung ha ka hima beneng Henry u to ken u bale yakamon jong pa jonga u ba ha beneng and the boy kata kasngi bun kin ya ong hanga ko try ha to ngim sem lai tulpa ha ka kerteng jong me but beno ya giksut ha ka kerteng jong me but le bun ki kampla ha ka kerteng jong me dengan jubab yaki ngamju itu yapi kino nanga pi ki nongkam bomman namar kata jar basngap yaki nekiktin chunga bad ubale yaki ulong ubreu basyan ubatei yala kaying halor umausyang teuslap uhap kiwa kislei bad kil kilabe bad ki password ya kata kaying Henry kamshem kunlon namar ba latei yaka halor umausyang Henry jar bayos ngeu yaki nekiktin chunga bad ubamle yaki ulong kum ubreu ubabit ubatei ya la kaying halor usyap te uslap ulahap kiwa kilaslei bad kilabe bad kila password ya kata kaying bad kala klem bad kajingjot jongka kalong kabakraw endaw jisu la dep clay yaki nekikintin ki pajba kilayot sngaupla ya gejhikai jungu naba ulahikai yaki kumbaudon kabor ka iktiar but omdei kum kistajan jongki ka gospel jong try ka jingro yeme ku Christ kat ubaong hanga kotrai unrung ha kahima beneng Henry utoken ubale yakamon jongpa jonga ubah beneng ko hanmen ko para u Jisu lengba
kane ka lain ka ba ngi osngo mentan ukwa ban snuthu yang ba de pi ban mangiro ngin snuthu shai kadar halade marway tangga jing duai marway kan mau ngin nom yo ya ka jingai ka jing kurku jong oblay tangga jing duai marway nginom la ban yo ya ka jing suk beneng lane ka bainong ka bamangama pi ngik melenti ha ka jing em klempep piong haladi bat ngi ong haladi man kas ngi utrai ngale jing ya seng man kamet ngaduai ka jing duai ka bangadai banduai men step neshtings ngi ne habangale kano ka kam ngapan lik por ha ka jing duai yo le se piong ngalong ubriu bapendap hok ya kanu kamram ka bangadai ban le apo ka balang ka jing tre balang ka jing kersyani ke balang baro kita ngalelut dai mat ka daw yo le sing ong klempep ngan yo ya kata ka bainong jong ka jing ai jong blei hak bakut ka jing em junga na ka ne ka prathei yo le se haba pi yo mat ka jing ka jing jar pi ong halade ngalong ubriu babha uba pendap hok yala ka jong ke jing duai uba pendap hok yala ka jong ka kamram ban simbentah ke jing ya seng ba pher hapo ka balang balai ngam yo ya kane ke jing ai balai ngam yo ya kane ke jing kerku balai ngam yo mat ya kane ke jing jinjar ke jing em yo lese pikeli kum kane ke jing keli hanrai ko hanmen ko para snil thu shai kadar uji su ong ka jing duai jong pi marwei kanom wan ra ka jing kerku ha ka jing em jong pi kajing duai jong pi marway kanom wan ra ya kata ya kamen sim jong pi ha kajing suk beneng hanrei ke ek badan kam u jisu ukwa yang ye bangin snutu kajing em jongi kadai ban im ngide ban im ya kajing em babha rengkat bat kajing duai jongi kadai ban pau ha kajing im bangi im man lakasngi kata kamut habang ngaduai ya ke babha bad habang apenkut ya ke jing duai junga lane habang alamino na ke ying ke jung utrai ngadei ban lej im ya kata ke jing duai ke bangala duai ngaduai ya ke babha bad ngadei ban im ke babha kata ke ba ujisu kwa yangi ba ngin snutu ko hanmen ko para ngakwa ban bu hakmat junga ba jungpi artali ki arngut ki breu ki ba sneu ba yalade ba kila im hakane ke prathei ki yolot ya ke ke ba ki kwa hakane ke prathei hanrei kim shem ya kata ka jingkmen lane ka jingtngen namar ba ki sneu tu ba ka jing em jong ki kila seng ya kata ka nongrim jong ka jing em jong ki hakane ke prathei lane ka jing sneu ba jong kane ke prathei wei u football player yola se u ba mangama pi ngi latip ngi layas ngeu u ba kerteng u Philip Mulmer une u dei football player ba ponam bha jong ka club Manchester une u breu ha baula em kum football player semla ban yo mat ya kata ka jing ke jong blei semla ban yo mat ya kata ka jing kurku ka jong blei lane ka jing kemen ha ka jing em ka jong ui ya kane ka jinglong jung ha kane ka prathei ui no ya kata ka jing snu ha lane ka jing sultanat ka ba usem ha kata ka jing le football jung but ulej ban join ban long ban le join seminary badulong uleng do ubreu basisha u yo mat ya kata ka jing ai ka jung blei ka jing kurku ka jung blei ha ka jing long runiam ha ka jing long leng do jung sa ka wei pat ka kenthei ka ba kadai ka model na ka ri Spain kane ka model ka ba kerteng olala Oliveras ka kerteng jungka kane rukum chu kamsem wala da ka yomadi ka jing snu bha jung kane ka perthei ka ya download ka jing im jungka hanrei ka snu thu ba ka kamsem late ya kata ka ying jungka ya ka bau jisu lahikai kate ya kata ka nong rim jong ka jing em jong ka ying ka sam jong ka ha ka jing snu bha jong ka ka perthei ha ka jing don jing em jong ka ka perthei dei mat ka daw ka ino ya ka ka perthei
Kajing sugubha jong kaprathei ka le join ha convent bat ka long karuniam ha ka jinga salok jong ki order of Saint Michael ka baki ong. Kohan men ko para kine ki arngut gede ki basisha ka bahi ka yang abadepi. Kane ka prathei kane ka jing sugubha jong ka prathei kanom wanra ka jing ka jing kerku ha ka jing em jongi. Henry ka jing em babha jongi ken ka bawanra jing jing kerku. Đến mặt cái đau mà ngà mà phi man ta cái nghĩ đây ban kali ha keng hang no keng ha kano kur kom keng nghĩ seng ya kanong rim jong ka jing em jongi kane ka prathai ka terwalut yang abade phi kane ka prathai ka ailut yang abade phi ke jing snu ba per Henry kan mau manga ma phi nghĩ pensong nong rim ha keng ya ke jing em jongi lada nghĩ pensong nong rim yala ka jong ka jing em ha ka jing sngau bha jong kana ka prathai kan mau kana ka prathai kan sapan yap jelop yang apa dia phi ha ka to ka jing sngau bha ki breu ki ba melin ban penlai por yala de bandi lane ki ba di kiat lane ki ba sngau bha yala ka jong ka jing em ha ka jing auria jong kana ka prathai ki kam pan sngau bha yala ka jong ka met yala ka jong ka do kan mau ko hanmen ko para katohi kan penrem yang abade pi bangin sha penrem yala ka jong ka jing ha ka to ka ju ka jing subha jong kana ka prathai lada manga ma pi ngi te ya ka jing jungi ha ka jing ngai bat ka jing kristan jungi lane how Jesus Christ klempe ngin sa penkut yala ka jong ka jing ha ka jing subha jong utrai menta ka sngi ko hanmen ko para jet yala de bat ong halade hang no ken nga te ya kanong rem jong ka jing jonga hang no ken nga kwa ban penkut ya ka jing jonga ha ka jing subha jong kana ka prathai ne ha ka jing subha jong utrai ban yo buram hakmat jong utrai ne ban yo buram hakmat jong kana ka prathai ka jing auria jong kana ka prathai ko han men ko para kine kidei ki bau trai jisu ukhot badu pen kan mau yang abade phi ha kana ka sngi Sachisin ko hanmen ko para ngipen kan mau ilade ya kijing shisha kiba ngiyomat ha kijing jonga ba jong pi kiktin kiba ngikren kijing duwai kiba ngikren klem kikam kiba baha kilong kiba yap bat kinomon ra jinge ne jing mentoy ha kijing jongi yani ro ya Jesus Christ Jinam la jinam amen. Ngin yang ngin plai la ka jong ka jingej nga ngej Au blei kwa button bor baro unong tau ka beneng bat ka khamdau badal Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pu nam sim bakoi ya bala kan ka Maria tesuti masala benye po Pontius Pilatus la sana panai u balaya platebu ya shaki bayap hagisngi balai lami pad na ki bayap Wakil sebeneng masong Semon blek pa badan bor baro unong tau ka beneng bisa ki bayap bayap ngangai thau man sim bakhoi ha ka balang ka thlek bakhoi ha ga jing salok re khoi ha ga jing ma bi pop ha ga jing me pat ka do bad ha ga jing bom chukon amen Lai spa nyoko
Kedua ko para bagai jeng kenya jeng aba jeng pi kan long bapedang ho nak madu bleu pa badan bor baro. To try pideng jing kenya ki jong pi Nak bentra ke jeng ro bat boro mat kerteng jeng u ka jeng man toy ni bat balang ko jeng u baro ko wei. To pedang ko try ke jeng kenya jeng penyesuk bat jeng ro bato ai ba enda lapan ko yangi da ke jeng troy kam jong ka ngin la bantrua hame ya ke jeng trang jong kedanut jongi kebapan sengo bahaya me dau kris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi to kentiu yala ki danut to nginai ngutrai ublei jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi aman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bad bom chukut namar walada memdon kam ye ke jing ro jongi panban ke jing sngongu jongi kadaihi ka jing ai jong me namar ke jing ro jongi kim panyar ye ke jing kraw jong me henry ki arab yangi na ka banta ka jing pen em leng bau tra jongi u jesu christ bad kumta rengkat bad ke kenhon ruai jong ki angel ngi aro ya me bad ngi pen bana da ka jing kmen bakut utrai bakut ublek iman neng bad ketek ida da ka buram jong me ayu sana Shisha melong bukhoj ko try ka thmei jong ka jing khoj baro namar ka tang i karpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ke jing turwa jongi dag bapha yaman sim jong me kum kam jar halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u jesu christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad gabaing u yame ula kedia u badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabanta jong pi ha ka jukur kom enda la yabam ula shim yukukuri badik baing biang yame ul ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jeng map yakipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej katasin bangi baju trong mê cô trai ta đã đưa bên hoa
Lamar kata ngi bapan mantra ya gajing yap at gajing me pa jong u ngi terwa hame kotra yok po jong gajing em bat ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam lamar malanyew yangi ki babet ban yang akma jong me bat ban sakri ya me da bas ngau red ngi karpat ya me bengi ba yo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan ya teli ka wei daw men sem bakhoj token mau ko try ya kabalang chang me kabla priang hasatla ka prathe bato penjana ya ka ha gajing e rengkat badulyo ukpa ba khoi chungi uwal bad marwen u bishop chungi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengda token mau lam ru ya ki hanman ki para shinrang bad kan the ki balayot ya da ka bakarman ya gajing me pat bad ya baro ki balaklat no agajing isne chang me to priang ya ki sa gajing sai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me baringkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong oblai jesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki blapen sngo bha ya me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad begin yoro bad pandan borom ya me daw kon jong me u Jesus Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame blai pa badan bor ha gajing long ka we jong men simba khoj baro ka borom bad gajing ro junam la junam amen. Kumlah hukum yang i daw nong penim bad kumlah hikai ngi daktin blai ngi no banong kok pa jingi ba habneng kelong ka khoj jakateng jong me kanwan kahima jume kalong kamon jume ak chindau kumba hapneng toa yangi mancha ke jumbam jungi kabahala kesni batama yangi kerengkang jungi kumbang rugi ma bike bless new yangi adwa dialam yangi sha ke jing pen shoy henry depan la yangi na kabas new to pen la yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing subun jong me toai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ Nama ka jume kalong kaima ka jung me ka bor bat ka buram jinam la jinam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi wat pe yaki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jung me bat ha ka jing subun jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing etali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubim basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bat pi rengka bat phiru dong ini truwa ya ka da ka jing suk yu wei ha yu wei pat ka jing suk bat pi Hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi ubakit no yakipop jong ka pratay suk yangi balasakhat shakan ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat am sung hok ba man rung apo ka yeng ke jonga and raise on tang chen ka man sem jonga kan sakya hi kamar bat kas namo kris kan rebat kan ilam bingi sha ka jing embam jukun amen
Basnam Chris. Kamer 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 Basnam Chris. Ringkat bat gejing duai ki bangilabu na pasdang kamas bat kerpange ha kanai klemat ke botrai lawan ha gejing em gejingi kohan men ko para token ha kanai klemat nginang pan ke bor nginang pan gejing isnei gejing syai gejing utrai ai botrai unang yelam unang peten lenti yangi bangila ban em ya gejing em jungi kat kum gejing duai ke bangi duai ai ba gejing em jungi rengkat berkejing duai kin yalong kawai kenang bangin yo ya kita gejing gejing kerku kijong utrai da gejing kemen berkejing kermen kohan men ko para mentato ken yen duai ya kan gejing duai jing le kemen jubili jong usnam arajar ar pusan kok pau bahab neng trai bagejing ke bamelai yang i au kun jong meu Jesus Christ uhan men jongi berhagat liding jong gejing esbon kan kelang hagdanut jungi kaumen sembakoi kan kersu biang hangi ya gejing kermen bala kerku nag benta gejing wan kahima jongme to ai ba gejing jongme kan penkeladu ringi sagnong lur langka bom ju song tai ban bet ke sembai jong the gospel to ai ba kito ke sembai kan penkeladur nasapo ya gejaj benriu kan ya kepercaya mariang barokawai Haga jing kmelinti batikana yak beneng batamai bat kepertai batamai banda kita di bojong bemana weno kaburam jungme kan pensan jungam rai bagajing jung jubili kan kersubyang hangi yak pilgrim jong gajing kerman yak gajing angnut yak tia jing kan sel happening ai bagata gaju gajing kan penpriang yak gajing kerman gajing suk jong nong suspa jungi asatla kepertai Same kublai jungi balakerku junam kan long kaburam bat gejing ya ra junam amen
pa chungi ba habneng kalong ka bakhoj akarteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme akandeu kumba habneng tra gajungbang chungi kabahala kasngi batama bingi kerengkang chungi kumbang rogi ma ke belas ne yangi badwadi alam ni sa gajung pansoi Andre de penlai jangi na kapasne amen kublai kumaria kepada berkecungai utrai dan bat pa belakar kuya pa na penengki kentai belakar kuya sok po jong pa jisu kumaria bakuya kni jong belai terduai na kebenta jungi kenung pop menta pada kapor kecungi ap kecungi amen hau pa pada kon pada mensem bakuy Amen. Tong ini aduai. Endala pentamai yang i daga jing psa jong kamet bakentang bat kasnam bakerdor ngipan ya gajing isne jong me kotrai baya kata kaba ngilalen yam daga jing roblei bayane nginyo daga jing suspa kabawan da shisha dau kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuya pi pa badukon badaman sem bakod amen tulisuk ej basyakri utrai da gajing emba bha jong pi isno ya blei Barsan spa lai san spa lai Amen. En je roi utrai Jesus Christ.